Ba Bright Star Well Marbanyang MLA ke Molai constituency ulang baki community health center na lagi primary health center ha Molai kidai ki badap na ki babon ki jingduna bat kumu MLA bat kumju ru ki medical officer chung ki health center dadap man pensngawi gani sarkar mentala bun sin Habakran sikilap sai kubur arp sautrek rempang arja penriau ba Bright Star Well ulang blo dapat pensngawi gani kamat na duga por baka Dr. Mezel Amprin Lingdo MLA na is Shillong kadang bat kum menteri beri kemi ketara kwat ki kya hak gila depan curi bru iki babon ki health center hak de kisnong hak balalap iki babon ki jingduna nalar kata lo am bacan man la kapor ki pajba ki jukhnyo mala kane ke benta hak bola pensyairu ban shkenno tangi medical officer kadai ke bamla ban long bal bat ong batang wi doktor umla ban pilot ya barok ki junukam health center pi habidi bat ka ki health center hapo ka Molai constituency hi baru koi namar kum ka parti hi nadu ka election campaign hi kai ka ba kamat ka ba ngi ra supat ba ka education pulih ke puthi bat ka health ni ka kot ka khia tena kalian ka jonga kumu MLA jonga Molai constituency antara ngadi ubaning kong du hadin ka election kum balai banai balik banyak kendu i kong amperin hatu kupor kum i health minister ban ong i ba mo ya ngin yalet ban nga ban inspect i health centers baru apa mulai ban tim ke i kijing duna no bat ke i ba nakalian sarkar se kala ban le ban pembah ya ki health centers apo mulai baru kuwi te ngalalet hatu kupor Henry Kashimpor yang itu ipi haji sha la fix license ni diet bat i health minister hatu kupor Dari ada last moment hi ni stu mai di health minister mo teng dan kikam ki bakar ki ekonomi ban kasar baru laisi te ha kasin ka bakhat du ngaliam nu ngapha no da kashti ngapha da kashti ha ka bakata kari ha ka ap sautrik ubnai oktober arpo sa badi hadien jo ka jingpha ka jongai ni kashti immediately tang hadien ka tukan ni tayo la fix ya ka diet ban nilai lain inspect ya baru ki health center sapo Molai te ngismo banai khobli kong amperin ila pediang ya kajing terwa ka jonga balik ban inspect te ngila let bang ngila let ha baru ki health center kentup ya ka ni ka dispensary po anong lum pi ka bami itu ki issue sadien ka ba wat tang ka bai wai kem sio mo te ngila let ham tu bat ala ong i ru tu por habidi ba dispensary bang ngila dong kam bandon ya ka dispensary ke balong permanent mau di oldest dispensary Henry kampadon patka building ke balong permanent te ke jaka kala don hatu hapo yo nolom hi bat kasnong la depan ai ke NOC te Henry is penat lagi sing lai kendu yo health minister hadin Washington ba wailan ai kendu habidi ba kene kamat bat nya so bat ayu ru nomor ba kinong punya snong operation khia habidi ba kene kaliang te na kaliang ke jonga rong operation khia bat ngilayo banyakan bat sultanat bakani pat kala urlong mo naso man ai kublin kong i kong amprin ibala shimkhia ban penti kena baka kam kanya shakaman ban mentapan kila khot ya ka tender ban shna ya ka nika dispensary hapo Molai nonglum te kata di ka jingmi na ka di ka jinglen te ha tu poru ngilale hapo si hapo ka yu si hapo moyong te don shibun ki bangilam aman lagi health center giban hapo Molai mo la kalong ka manpower ka jingjuna jo ki doktor lani ki staff bat aki babun ki benta te ka ngila elet u commissioner and secretary jong ka health u donlang bat ki health officials baru ki donlang bat ngila ra ishigun ki issue habidi bat ki jing dongkam bat ki jingjuna habidi ki health center hapo Molai te kawai ni kita ka ki jingjuna jong ki doktor hagisha kini singi shuaban sang ni ka budget Yang kedua ya iwe ni ki medical officer ibadun posting po Molai te ngayok sngo ki ba ki khnyum ndai tang ha kawai ka PC la ni tang ha po CC ndai hajan baru ki health center po Molai ngayok ki jing thnum ba ki doktor Kimdon kadon ka sien kadon ka capley ka ba ha po PHC mau se khnam umdan doktor ha kini ki banai ki baladat te din mata dau nakalian ka jonga manhani ngala ai kendu i medical officer lai keren bat i te kajing tu ko jonga kalong ban ra nama kalawan ka session ban ra ya kani kamat ka jingtuna jong ki doktor hapo ki health center sapo Molai te kasi isi ru ka di hoi kaba ki doktor sangti long ko badon tang
marway mo le se la ni ong po CEC la ni pi ong PEC na no te ka jingkli ka ba mo ni hab ban kli ka long ba yano in keno oh namar nakaliang ka jonga kum local representative jong Molai constituency ngala raise ya kani na sokhya kani ka jingduna jong ki doctor but what nakaliang jong ki doctor su ani thu pi mo ki in charge jong ki PEC bat hapo CEC ru ki la pentip saki bor ki ba cerong ya kani ka problem oh te dai ma kata long bangin sukono ya ki medical officers ya ki health officials teng long i haban ti jelio te ya ban ti jelio mar ngan siong i pingar du bru ba man swa ngaron hapo ka emergency service ngaron po fire emergency service nas thu ba bat kamla ka kamla long ru ba mo la da don tang way doktor ba fin expect bon don 24/7 la ka long PEC la ka long CEC dan di kanong ka health center after all du bru uhab bandai uhab banwan umla man song ha ka ju ka jaka te kata ka di ka bangakwa ban pensgo ka ni por ko ta hawi dei ban ka jinglong jingman jong ki health centers hapo Molai khamtam bale si kata ka di ka ju hiru chaki babun ki health centers hapo ka jela na ka baburom i MP be jungi no ila sim kya ba ni ka mat na ka lem ka jong iru anthai ngi i kumno ba ila let ban jingo ban visit ya ki health centers ki babun hapo ka jela bat ban lap ya ka jinglong jingman juki kumtu kumakalong na kaliang ka jungi la pensgo sa sokar na kaliang ka jong ngaru kum local representative ru ngala pensgo ya ka jinglong jingman juki health centers hapo Molai ti hoy mo de si la da ka sokar ka snap ya ki jingong ki jongi la da ka sokar ka snap ya ka jing ong ka jong i MPBA jungi hatu kapur mo de si ngila man ong ba to some extent de si mo la man long ka jingarap tadi ka bangala man ong ni por ko ta ndai kat kum ka jing yo so ka jungi hatu si ha bangi poi hapo ka Robert Hostel hi kadai kat kum jing thu jong doktor hi kalong ba mo lawara i ka mut lakrat lupa hapo ka halenti was about that mo Lada don doktor po si mo do ang kung omne ba ang hirap mo. Ho ya kata ngim le sing inum la ban conclude dari le si lada ka CSC ka don ki doktor mo lada ki staff ki biang lada kumba ka de bendong ki don te kata le si to some extent le sing la dong kan long ka jing harap Itu bisa mo pa dikit ibon. pi kata ka di ka welcome move mo day mo ban tokit re tang ka wai pan ong lada haban tokit ya ki kam jong sarkar pi mar ban shu tokit mo namar kani le si kam dei tang Molai CEC kamu yang CEC antara lada tokit habaro ki CEC bagi health center sapo ka jelahi baro ko wai lagi biang doktor nem mo ki biang nem ki facilities nakaliang ka jongi kum ka party nakaliang ka jonga ngalarai kani kaman ban ngala pensgo sa sarkar lalit ban inspect ru mo bat ha ka jing inspect ka jongi las bai kong amperin loong ba mo ban observe ya ka CEC po mo yong ba kum ban riu banai ngin observe mo namar beli ingin ni keren hang ni ra basai ka CEC po mo yong ka duna ba ki patients ki balik sim dawai po CEC mo yong actually kam function kum ka CEC na ka jing let jong kinong sim dawai ka jinglet jong hatu por bangilet mengikat kum ka jingtip ka bangiyo kalong ba kum batang kum ba arap sangut ki beri ke bilik sim dawai kat ka CEC mo shisngi jadi mga taraw ngi som ba kalong kari ka waste mo kat ka CEC haji sha ka badan po Molai ka bala ban kata ka beri ban ai ka service te ka bubun yu pai ba nong sosnong jong ka sinong Molai Henry kam la ban le kum ta tengi la persang banyak keren ngi persang ban suthu ngi kendu iki beriu mo nata hatu sir nya keren hi te ka wai ni gidaw ka location ka jaka ka baki babun wat kinong sosno po mo yong wan suthu epi mo ling ba ka jing keren ka joki nan thai na pil alik rupin salap id lagi joki kaman namar bali ka location ki babun wat ki basong po mo yong ru kimlit ban sim dawai na po ka CEC mo yong namar ka long sha kendong sathem nam ta joki ban lit satu kila so kloi ban wan sapo nong kwar ban wan sapo nong lum kasuk ka lit kawan abi di ka kali te kita di gidaw bat hakatu ka jinglit ka jungi ka inspection last time laong bangin se review hadian review bana min se review
mau yang review tenrei kata ke review namar katu ke inspection ke bagi late last time kelade shis 6 tam kelayan tengai kendu iki head officials ong la palat kan review benai kumdu mau ada ben review tegi ong tip sesal ngimpat yo na jerong te last time lawan health minister Batamai ru ngalapan semua wiki kedua commissioner secretary Batamai mentaru ngalapan semua wiki ni bakal adon kata ka jinglet ke jungi ban ngong lade kelakut kata kan riu benai ni dokam ni syombiang ni dokam ban review kanang ban penbah ya kakam mala kalong ka CC la kalong PC la kalong nu ki health centers ki beri hapok ka shnong molai Habatin, pej bahagi kishab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya